Ki company basna ya kasurok shillong pen ursla dauki kila phet krat lot bat I shiteng nanti ya kajing shna ya kasurok namar ki babun ki daw. Halor kani ke National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kan hap ban khot tender biang ban shna ya kani kasurok ba. Kat kum kajing tu officer ke NHIDCL ki daw ki penlong ya ka company ban I bat phet no ban shna ya kasurok kadai namar kajing shim jaka ka sorkar jela kampat dep satia haki babun ki benta nalor ki don ki jaka ba persya ka shnong ban penyat ya kasurok bat don ru ki jing ya kiu yingli ying saw nalor ki wei ki daw. Namar kani ka daw ya kani ka surok ka balabu thong khamen shwa ban pendap ha usnam araja ar phau saw lapan kan riak biang shadu usnam araja ar phon rio lada ki yat bet ki kam ki jam. Laya thu ba ya kani ka surok enshna ha jing penher kali ka batang hadu 100 phau kilometer ha ka shikenta ha ka ju ka por menta ka lai tarik naitung araja ar phau lai ka seng FKJGP riwar mingi kalai kendu iu executive director ke NHIDCL Ajay Verma Hashilong bandawa ban maramot shwaya ka surok ka balas niu palat hakati ka than ka balabu jing e ya kalet kawan jongki kali bat ki pat baru kumju Nakamesim jong kajing snow here nakaliang kaseng FKJP riwar mingi sakal kalalik banyak kendu iau director jong ka NHIDCL ban ya keren halo kajing long jiman jong ka surok National Highway nado lai lengkot hado dauki kabalabu ya ka jing ya ka lei kawan jong ki pai ba khamtam kinong rep bat kumju kinong yo bat ya kinong pang stom khamtam ya kilong kume ki barmet dan nakaliang kaseng ka lakan tuju rio director jong ka NHIDCL ba uday man la no ka repairing bat ban siang rong no ha masin kot kani kalior dan nakaliang direktor ulak-ular smart jungi kinong ilam jong kaseng ba unsin kia bon lek loy no ya kani ka betah yang jong direktor jong ka NHIDCL adin ka jing kren bani kum kaseng ulak-ular ban maramad no ya kini kitlio da ka pendam da kimau indaw kini tayo bansawan ban ngingej bat kermen scam bau new director jong ka NHIDCL unsa simkia alor kani ka bentang